Parlok kad bakatma hapadeng ke Iran, ke Israel bat Amerika kadang yaj, kidan shipeu tuli kiri kiban syak ta apa, hagane katma walada kim syak siat da kita ki misail, nane da kita ki drone ru, kine kiri kin syak siat, haga khayi ka pateng, kindan kata ka jingkta haga yok ka kon, lengba ka pniang, bat kiwei. Kini kidei ki shipeu tuli kiri ki ban syak ta bha walada kim yale direct lane walada kita ki misail bat ki drone kim hap hakiri jong kiru kabak shipeu kadai kari Bangladesh bon na kinong tray belah ki ban na Bangladesh ki le tray hakiri Gulf bapher kabak khandai kadai kari Egypt ngangai pitip kari Egypt kadan hae kanerukan ketakjur nakane katma kabapra kari Turki kabahnyau ka UAE kabahriu ka Saudi Arabia ho ngi bakaladon ka jingsha ter hapdeng kini kiri na ka Iran hanrei walada kam ter da kita kinam dingru kini kiri kindon hi kata ka jingkta hagane katma kabasan ka South Korea kadai kawai ne kiri kabatit bun ka pniang nabar kabasau ka Japan ru kadai kari ka batit la kumno kumba prapeu persen ka pniang nabar kari jongka balada ka kiu kadar jongka pniang ka Japan kan syak ta pha ka balai ka Germany ru kadai kawai ni kiri ki batit shibun ka pniang nabar bat habarem ka pniang kan kta ya ka khayi ka pateng jong kane kari kabaar kari India kumbang syekran kadai kari kabatit shibun pha ka pniang nabar kumjuru ka India kadon ye kita ginong tray bella ki batray hakiri kum ha UAE Saudi Arabia Qatar Kuwait bat kiwei kiri kumta habadan katma kandon ka jingta ye kinong snong jong kari India ki balai bella shekiwei pat kiri kabaneng kong kadai kari China ka China ru kadon kata kajingnya dai ka pa klain pha bat kari Iran nadu ka kam thit pniang ka khayi ka pateng bat ka China kala bantit ya ka pniang na po Iran da ka pisa China de kumta hagane katma ka China ru kan syak ta jurbha kumta ka jingkeli kami hatu ka China kan yarap nem ya ka Iran Kublai shibun ngin sakendu pat hagawai ke video.